Hadien ba ngi la ïoh jingtip lyngba ha social media kaba la jia ha ka 22 tarik u bnai November 2022 ha ka shnong Mukroh, West Jaintia Hills District, ha kaba ki san ngut ki briew kiba lui lui ki duh ïa la ka jingim ba kordor ka jong ki da ka jingsiat pathar jong kine ki pulit Assam. Kumta na ka liang ka All Meghalaya Karbi Association, hadien ba ngi la ïohsngew bad ïoh jingtip lyngba kane ka social media, ngi la don kata ka jingïakynduh lang ha ka 24 tarik u bnai November 2022 ha Umwang, Ri Bhoi District, ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingleh donbor, ka jingleh riewdum bad ka jingleh riewkhlaw jong kine ki pulit Assam. Te ngi na ka liang jong ka All Meghalaya Karbi Association, AMKA, ngi ai ka jingsngewlem, ngi pynpaw ka jingsngewlem ïa kito ki bahaïing hasem jong kito kiba la khlad noh, kiba la ïap noh ha kato ka sngi, ba U Blei Trai Kynrad kin sumar bad kin ïaid ïa ka ummat kthang ka jong ki. Nangta pat ngi na ka liang ka AMKA, ngi sa shisien ngi sngew ban pynrem jur ïa kine ki pulit Assam halor ka jingleh donbor ka jong ki, ka jingleh riewdum ka jong ki, bad kane ka wanrah ïa ngi ïa ka jingma ka jingsyier ïa ngi ki paidbah. Ngi dang don ka jingshaniah ïa ki pulit, hynrei ma ki pat ki leh ha kata ka rukom ka mut ngi don ka jingma na ka bynta ka lashai ka jong ngi. Te ha kajuh ka por ngi sngew ban kyrpad ïa ka sorkar ba ki dei ban bishar hok ïa kato ka jingjia. Namar ba lashai lashisngi ruh kan ym dei shuh ban jia kum kane ka jingjia kaba sngewsih. Nangta ha kajuh ka por ngi na ka liang jong ka All Meghalaya ka Karbi Association ngi sngew ban buh ka jingkyrpad ha ka sorkar Meghalaya ba ki dei ban buh lane ban pynkhlaiñ ïa ka police outpost ha kum kito ki jaka kaba shet jam ha la ka por, ba kan ym dei shuh ban jia hadien habud, khnang ba ki paidbah kiba don ha katei ka jaka kin shngaiñ, kin im suk im saiñ khlem da don kano kano ka jingpynthut. Te ha kajuh ka por, hooid, kato ka jingjia kaba ngi tip ba ka jia lyngba da kaba ki leit shalan ïa kata ki dieng. Hynrei hangto ngi kwah ban ong ba kato ka jingleit shalan ïa kata ngim tip, ym pat lah ban pynshisha ba hato ka dei ba ki leit tuh ne ki dieng ki jong ki. Hynrei ha kane ka por ngi sngew ban buh ka jingkyrpad kein ba ka sorkar, ki pulit ki dei ban sngewthuh, lada ki lap kino kino ki briew ba leh be-aiñ, to da kem ïa ki, da bishar ïa ki, bishar da ka hok, ym da kaba leh pynibor, lane ym da kaba ban siat pathar ïa kum kito. Kane ka wanrah ka jingma ïa ngi hapoh ka imlang ka sahlang. Bad kum kine ki jingjia ngim lah ban pdiang hapoh ka imlang ka sahlang, namar ba ngi donkam ïa ka shongsuk shongsaiñ. Te na ka liang jong ngi sa shisien ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw halor jong kata ka jingjia kaba la jia ha ka 22 tarik u bnai November 2022.